Kadai kasian ke banding kong bagi nong yalam jong kinong rap na baro ki district jong kejala kan thop na du rilum garo hadu rilum khasi bakin kendo lang kroi ha kani kasingi balang how pastre kam jong sembot menteri rang ba kejala ba preston ten song banyak ran halor ki babon ki issue ki bakta bahai ki nong ram kani ka kenhun hapo kalama jong ka NPP Farmers Front hapo ka jing yalam jong uba HM Shangpliang kala yo ban pensngau hau sembot menteri rang ba ka jing ka bagi nong ram na keleng ki district ki kendo khamtam habi dei bu sensar hadian baka sarkar kala pentre kam ya ka scheme CM Asha abakran jilat pathai kubor uba HM Shangpliang ulia thu bakum ka kenhun kala yo ru ban pensngau ka jing ur ki nong rap halor ka jing jor palan ka jing bam knyang ki deng kwai kum ta ki kentu yu sembot menteri rang ba ban pha de ki scientist ban wat pnia ha ka wei pat kalyang ulong bagi yo ru ban pen pau ka jing songu baling ba ka jing tuklar jong sembot menteri rang ba menta kilala ban sam ye ki dawai sbo shakin nong ram kawai pat kamat kabaka kenhun ka pensngau kalong halor ka jingut ki nongri jingri ba kim jio shu ye ki khun snyang bat khun siar na katanat veterinary jong ka sarkar jala long ru ba kila yo ru ban pensngau halor ka jingut ki nongram ba kim jio shu ye ki sambai na katanat karap karyang na ka kenhun kila pensngau ru halor ka jingmamdan ki doktor ba sumar ya ki jingri bat kumju ki dawai ya ki jingri ha ki veterinary baper badan ha ka jela daya thu bana kalyang usembut menteri rang ba ulah kular ban shong bishar bnya ya kini ki jingdawa ki ba ka kenhun ka pensngau bat ong shan un salum ya ki tenat badai pen ban tuklar halor ka ni Madasi wilayah dan di kendo nakaliang ka NPP Farmers Front kini ki nongkit kam jong ka state Brockway nakaliang nakathain Garo Hills ngidon ki Perlok nathain Jente Hills ngidon ki district president naka Khasi Hills na Riboy nakeleng ka state ngilai pelong ya ka jingalang jong ki jong ka Farmers Front mandasi but kini ki nong yalam jongi ki balong ki members ki president jong ka front ki lawandra ya ki issues ki bapher ka issue ka banungkong tadi halor usensat ba ya ka scheme CM Assure ngilabo Ahmad jong ka sarkar ba ngilawan ya kendu ya iba Preston Tensong deputy chief minister balong ru party president jongi ngilawan pensngo Ahmad jongi ya kimat halor ka scheme CM Assure kita hilong ba ngilabo ya ka cingkerpat na kaliang ka sarkar ba kin penkiu ya kador jong osensar kumbalong menta grade 1 uday santusan tengka tengi ong ba la kalong ka bala pan penkiu susu ya ni kador kabaar kalong ba kadon kasilin ba ong ba unong di sensar kumla wan palat ya ka 4 kilo ya kataru nisngo ba kinong rep sensar jungi kidang don bon palat ban ya ka 4 kilo deng ilap kerpat ya ka sarkar bakan nang de ban penkio ya kata ke kilo kala bandai 1000 kilo kala bandai khatsan 4 kilo rekat bakan song de ka sarkar kanang bisar ya kani bat ni de ni kwa ba kin penkio nalor kata ngilap pensgo hai ba tensong matakasngi ya kejingduna rukom ban pentri kam ya kasim Assure nakaliang ki department baper kabanungkong kalong ba bon kinong rep jongi hakithain nong tudong hadu mental kim patip chapang kani ka scheme CM Assure tengi don kam baka dai don ka wide publicity ka awareness campaign ya benta ki nong rep jongi ki badon hakithain nong tudong kabaar kalong halor ukwai te hakajing yap tram jong ukwai menta baka don ka jingpang ka baki khot ka bad road disease te kani ka jingpang kala sedang banpur wat ki thain West Khasi Hills ka Garo Hills ka de ka thain ka baka sedang kani ka jingpang panang to tetel kala pur sedu kini thain jungi ha ki thain Khasi Hills bat ki thain Jente Hills umjo te ka jing julor yo kwai kalom sebab palat ba nimla ban nyo shu ya ka jing julor ba ni kwa baka sarkar kan bishar bahai kani kakam kan pha ya ki scientist kan pha ya ki agriculture officer bakin pek
bakin wat banyak ya kadau jong kane ke jing yap tram jok kwai bat kumju i kerpat ya ka sarkar bahkan wat bahkan no kalan ban ai ka kenja compensation ya kini kinong rep kwai jongi ki badon ka jela jongi oi kadon ka scheme ka nakaliang ka CM assure ru yung taw kwai tingi kwa ba kinong rep jongi kindang yo jing tum sai shu hagi thain nong kendong ba kin avail kin shim ya kani ka scheme ka ba ka sarkar ka bu yemta kinong rep kwai alor kata ni ngai ka jing sungo ya iba Preston Tensong di DCM ba de mera ka jing rap jungi bangi layo ban sam ya kasbo na du mata kasingi kasbo fertilizer ka ba kala up daki benai menta namar ba omsum yo sanction na sarkar rei da ka jing rap jungi da ka jing tunro jungi hagi department hang ni hapo secretariat layo ban pelaj ka pisa ban seal ya ka bai baisbo dia menta ni supplement sisa ba kata kasbo menta layo ban sam syakinong rep jungi aga jelajun berowei nalor kata kidang don de ki issues ki bokher kumban ongno kum ya kinong nongri ki bari jingri ki bari siar ki bari snyang nila pensengeu ha iba tensong menta ka janmien ba nakaliang ka veterinary department ni don kam banginia budien kemudian namar menta lakatno kinong rep kinong ri jongi ki baris siarnya risnyang kim ju yo shu yeki kun siar karena yeki kun snyang de kadau ngimtip babale bakar department veterinary kam sam shu yeki kun snyang yeki kun siar de kata ro ilabu Ahmad jong i deputy chief minister jongi sakawai de kajing ujor nakaliang kini ki parlok jongi ibawan nagi district Bapher ki ong ba aba kilet sha ki veterinary dispensary Bonsien Kim Julap doktor bat Bonsien ki ong andawat dawai ru kunjudon dawai dia kata ru ngihap benwat banyak ka hei ka daw ka ke ka baplong bat penduko ya kata ka komtrikam de don kam ya ki dawai yemta ki masi jongi ki blang jongi de namar kata ni kentu ba nakaliang ka sarkar kan kampit banyak ya kani kalain department ka bapit ya kini kumban ong ya ka veterinary department ti dang don bun ki pangilayo banyak keren ndrei kan sadang don de ka jing ya kendu biang bat kini ki leaders jongi ki badai na ka farmers front ban ngindang take up ya ki issues ki Bapher nakawai ka por tinga kentujur ya ki nongrep jongi baro aba kidon ki issues jongi kin sobha ban ya kendu ya kini ki leader ki jongi ki bangila bo ya ki haki district level bangila thum de ka block committee haka block ru kindon ki leaders ten namta inyo yo de ban lum ya ki information halor ke jingduna ya ki jingyo jikot jongki nongrep jongi baro I deputy chief minister ila on ba yakani kakam in sadang shong bat ki department agriculture department bat ka horticulture department bat kumju bat ka veterinary department in sadang budin yakini hikam bagi ong ba ngiru nginang dei hiban poi ya kum kini ki information nakawai kapor sha kamit jongi nang ba iru induktif ba hangno kadon ka jingduna ya menta kinong rep jongi kaba sakawai de kaba kongsan kaba ngi raise ki issue ta si kadai ya ka jing bomla ban sam ya ki sembai naka agriculture department bunsin ni osno ba ki poi ki sembai po block office ndre anda ni pe kham khndiat kita kinong rep ki bayo jing mentoi re kham bon kinong rep ki rik phai thli namar kim yo sembai dia kata ru ngi la yo kan bu Ahmad tu ba Preston tengi ngai ba ngin sayo ya ka jubab bat kani ka kam kan sadang ya kam ba shu da ka jing bud din jong kini kinom kit kam jongi ki badon apo ka NPP Farmers Front Publishment